nga day ikong per sini day ikong per sini nga kwa ban pensyai ba labun bah ki bakala bat nang ta pan kidan ki balaong miss nga am day show i miss ibadang day tay nong hikai school na maria ki ba hikai school ti ki ong miss ngapat nga dik badadon na kataka kamla jong kabal ngaladon hakat kataka kedan kabriu kabala he karta takamot pi khot yang ada i madam ne i anti ne i san ne inu ite kentien i bakat iki je orang ba namar ba ngam dei syu kataka briu ka ba ngawan khalung khana ha kini keran san tengah suka ban pensyai pada nak kalian ka jonga ya ka ik banga de ban hikai ya phiki khana namar ba kadai ka kamram jongi kita kilong kemi ki ba kemi lenti ya ka ik ba bahana ki khana samla ki ban long kita kilong dien ki jongi ki ban tengshan ya ka jela ka jongi ya kari jongi baro ka wai tengah kwa ban pensyai bahang ne ba kat kum kita kijing kentho ki bana ki jing kentho ki bala kentiu yang bangala yaiwan hang ne ya tiki labu ni ki ba ong hi ba kumbala ong i madu prestun ba ong ngalarben kata kasne do ni kum tai la bataya kata ka jing sngo ka jong i ti hanga pan nga sngo tenat ya kita ki ba kentho kum ta kum ba ong i madu ba larben dikat ba kinang kentho nganang yo ban keren henry ngala ai kita ki reels ka no telir ki bang akran bang penkut no henry kampat pen i kata kalen tiang bangan penkut no namar ngampat dep kakam namar ba kam dei ki basuk yang bangan keren ni hakini ki rensan jong ki taki social media ki baya dei bat kita ki briu ki bala start ki bala sempang bah susu ki bala shua yang bat ki bala kham pas bah ban yang ti kata ka dei ka ba ni don la ki jong ki jing start ki jing sempang pat hal haman lau briu ti kata ka dei ka jing ai men sim jong phi baro kita ki bawan ha kini ki comment section ki baju ong ba philong kum kasri tinga tharai usri ro numla ban keren ku manga bat tharai la da phi ong ya ka kemela jong kasri ti kamot phi not ban ong yang aro kasri ti kata kamot la da phi wan na yang kasam ka ban kita ki sri kita ngau hi kat dei kata ka ba phi pen bor yang bangan keren si keren ban pensyai no ya phi kita kisiri kita ngau sya kata kedam jong briu kamut kadi ka kamram jong ba hadu ba pindah kelangan wan siwan bangan keren na benta jong phi kita ki bawan na kayeng kisiri kita ngau namar ba ngadei ka briu ka ba simpat ladon kita kijing kentho kum kini hakapor ka ba ngadang ai kata kajing kersan ya iba arden namar bangam patip bah ki ki kam ki jong i tin rei kat nang mi ki sngipat ya iba arden hadu mentang simpat ladu jengkermen ngalayo i menen lekat katu ka khobor ka babun ka bala pensyai ya kitu jengkerna suara kiti ki bala pen ya kita ki donot jong ba iba arden ikwa banwan ra ya ka jengsuk henry ling bah kini kinong kersan ki ba keren de ki kitien ki ba khlam akor ha kita ki komen dikata kamut kati ka ba ngala du jengkermen bat nganom not chuban ai kata ka jengkersan dikata ka dei kebangan pensyai be jai ba arden ba ngan yai pen sapriang ya kan ka kubor lada iba arden i priang ya kita kinong kersan jong i daki bandum nyo briu yang ngiki daki briu ki badami kerpang hakini kiransan na ka benta ka bah kamiat jong kisamla dikata ka dei ka ba ngan ya lap ya wer na kani kiransan ba ki briu kinum ai syu ka jengkersan ya iba arden lada kini ki briu ki jong i kiai keren daki kitien ki ba ki bom kan briu kan dia ro dikata kamut onda ladon lele te ba ada nak bor lele tingi la ni kita ki bom kersan pra ta kamut la daki kso tin rei kita ki briu ki ba pen kelak marat pen kelak syri yang kamut bangan sapek ngan saap bangan sayo i sisa ya kata kajing kalamarat jongki naman ni ki briu habang ikran ya ki wei sisu tang niyo akabay nong siser jatang kata ka mga kwa mangan pensyai kerpang ya kani ka video ka ba lada iba arden idang ai kajing kersan idang sangap jar ya kani kamat ka ba kita kinong kersan jong i ba kasi kasanghi kade ka ba
ngan num ai kajing kasyan ya iba arden bayo iwan ha kabor da kata kajing kasyan jong kita kibriu kiba pen po dor ya kata parti kita kibriu kiba pen ja burum ya kata parti BPP tiba bang mangi kita kiba dan burum mangi kita kibriu kiba ngawan ra ya ka takamat kiba ba nakabanta ban solve iba arden ru hendrai menta nakini kinong kasyan ngalangat lang bat kita kibriu kiba da kasi da kasang kamut banga ngadon bentalang ha kata kapati upra bakilai ong mai phiru ha upra pet ki komen mai tang sula ayaro upra ma phiu mai wan upra da kamut ngan wan lang bat kita kiba tim sang tikum bat kita ki kitien kiba pendan kam ba kane kabriu kari kasri ti mentala da phila pen syai banga de kasri ti phi ong kumai to wan ha upra ti phi kumno phila ban priang yo syri kumno ngila ban ya don ha kata parti kiba don kita ki jing kentho lupa yang kibala pen syai ba ngadai kasri ti rangawan ha kata parti BPP ru pen sai kala syri barawa tiga di tang kata kabang aku ban pen syai ba hai ba adan ba ngapan map ye ba adan la ngapan mong ya i henry ngan num map ya kini kiba lapen ja burum ya ka parti BPP bat kadai na kata kadau baki babun kita ki member jong BPP kiba don burum kiba start kiba sempang bun ngalayo i kilakan randien kam tam nakaliang jong iba edel ba